Hake episode baar ngilai keren. Ublei nudu basedang hi ulang uba bniah kawai rin kawai. Di ublei ulu i bakal long ka babaha. Tu menta nginya pledging mod saya ke episode KHUBLEI. Ya kasungin pendum yu benar kelas 6 yu puli kita. Kamot ngiladang ya susu syabah kiwi gilandong kiwi bentar kalau bebol ngi salap ya ta. Bakas ngi baru benar kinde kiwi ni kidak kiba ublei un keren ya yangi. Ya yo beriau. Tu ngimpat dia pois duk Empat pois tak enak sedang. Tak biang. Ja. Tamu di klapet gitu ter da poi hak tu kebukut jong kadukhat prang i biang tu ublei ulai i bakalong ke babah. Ti ublei ulai i bakalong ke babah. Kani ke babah ti ublei ulai i bakalong ke babah. Ngasngo bakade ka yang sertifikat ka syai ne. Ka syai. Ka bamut haba ublei wong kalong babah kamut ai di benta. Kumalik exam matric mengi. Successful apa sam? Nakut tengah ta bangin kiu kelas na syoi. Kani ka jung ngaso baga jing ong ublei kalong babah amdei tang tu kliman dei. Silenter kan? Silenter. Tumut ke ai ke bulat si pateng, lai pateng kat badan pateng ke banuan. Long ke ai ke bulat temu. Haba katu ke ba Ukraine. Yang ya keren mo. Ya keren oi. Te ka jubab ka yamir bat ke ai ke bulat temu. Ke baham. Tumut kini kenem kan ria nak kan ikikar ke ublei la. La bu. Kasengi kenem kan ria, ubnai nem kan ria, ki ayam kenem kan ria. Kenem kan ria. Kan ne be jumnom kan. Namar ba ublei ulo jongi ublei bagi ong bai. Nabam cukup, sebam cukup. Ngatrai kan kan ria di stong da uhi penwa. Tapi saya betul aku best start betul. Di beteng syuk sini rum pat dia hang ni pat dia mentah. Kinwan saki jing thau ki bakhi am. Ki kenja ba im bapar. Satu ki dieng kim em. Ki dieng ki em. Ki em. Tendri yaki syuk am ki jing thu. Mau boleh kat kum ke jing song thu jong ki briu hak ti ki por bu yak haba pensngau ning kong ni kani. Kemudian ki to ngilak ban ong ba ki don jing im. Kan ba habai keren ba ke jing im. I kham sngau ya jan dom ki ki bakhi am. Kini Bakhi kan. Te hani i kum tam bo. To kini kin jaba im ki bapar, ki baher. Nei, kini hang te sun me. Kisim ki to kisim to. Ki boy kin jaba im bapar. Patu ai ki kin jaki kini ki baher hi kini her khmat kasahit beneng. Kamut kate ka jaka ka bu lamang. Long kami tu stay mut kan ni ka bom don ni hi. Kade ka benta ka bakin yo ban. Ban im ban yat ban yang ban her ban i la ka jong ka jing itnat. Ka pau ka burom blei ha taro e. Namar kini ki jing thau ki ba wan ra jing itnat bahar kom. Ngile apa ai kistim itnat te kamut dur kan ladakan don lagi kis ani kan dik. La hani en her kistim ka sibut dur la sibut damit hang ni. Dak ladum. Bukti yang badingan. Klik ya. To. Despo ini arhuai pada ngilap ni ba ublei thau. Msim arhuai. Dia ublei ula thau ya kita ki dok khakra ke bahe. Badi kerja ba im par baro. Da ki ba kita ki kila ya boy kejat. Thau ne. Thau. Ula thau. Kemudian kamdai kita ko bangi jusuk tu plus kita ong. Kini ki shu ong ba ublei. Kum thau. Yang ngarung masa tu tak pasal. Masa ba ibu iki shu ong la long. Tang yu briu thau nei mentah ni ka penymat. Ba pleng ka khat ba huai. Ka da tho shai ba u briu la thau. Long kini ki long ke komponen kam kantin ka kantin. To ha kantin pareng la komponen kam make la ni create nei. Te kum ngi ji kita tam ki kit kum ju hilu ong pelong. Ru komut I thau. Okey Ong thau ru komut pelong. Te kini ar nyimla wan penyaklat kan. Lain nak stang ketu ko boleh ong tolong. Sisin bu ong tolong kemut. Kami na ka sintur na ka respond na ka jawab. Ta ketu mo de PEIT tu ko ba ko tu ko khat ko arway lu I ba. Ulai I ba kalong ka babah. Ka babah ni ro asar fikir. Ti yakini ki bakhi baro. Sedang nang ni ke jingkar ku. Mene tu spun ku bor sensyar. Syaran. Ya ka sengi sensyar ki benar sensyar. Ki ayam ini kita kinong kidak. Andai minta pada kini ki bakhi. Ublei u kurku. Sedang ka jing roi. Long ki dieng ki jing thong kini kita usumbai uso.
natural bait ni ngi ong ton perkan perang natural le kasi ong ko balong tenrai hin ni ong tenrai te ki phu sin tiu ki pen sai so ki mix bai ta ter ni ka ba hawe di beki pede ka jingkar khu ko jong ble tu danang kha tu danang roi pendap ru ye kita ki ha ki du riau pagum tu ter ni kemut ka jingkar khu ko jong ble wat di khnyang ru ko khu banang kha banang roi baru ke dijing tahu kodor jong play tikidok kha baru khot kat ki badan ne kat ki badan sha te long ka dikijikar ku jong play te na shu mudur kum perjong iba hayang sam yiwet yu perjong to ti company misha te bu tortoise dang ai ning kong tu le mentah ta ai tu yob ler tu la ja tu khi biang we ga jimu jong ni start la kabot what you projong pi ong pi ru jing thao ble bakani ka jing pen ku kani ka jing kar khu ko ble te tu danang kha tu dang roi kamut kalong ya baroi we pi we ko te khlem ong te tang yenu ni what you khtiar ru bangi ya be thong ban penyap yo kon tha yo projong ong pi kamut kani ka kon thup ya baro ani ka puram ani ma mudur long ila ban mudur ba u ble u khrao do kata bo thao kolong udah kar khu de kamri uthau ban ong ba ngi isi yalong long shun nga try kin don nga mut dor holiday ba habo la pen khre akum ni kamut kini ba khot kini try lang am na ka banta jong kani ka jing thu ko bayar ko jong ka bangi ru mentangin pala ban so ni nim so thu adu banta ro ong pi ai sam luksam le projong ni wen penyap le se ka don la ka jong jing thu mu atau stone yang peteng shoot stone ba ta tentu tertentu apoi hanta pada katu ka arposa pada tiang ni pada ka khendo pada kan mi kin jaba imbaro hala kajat ki jingri kin jaba par ki marat klau karengkau ki jat hala kajat ti dapoi ka arposan ublei thau yu marat karengkau hala kajat ki jingri hala kajat tu kawan miang thau uthau ha kan kong ong tu ai ba ka khendo kan penmi kan ni khendo te hading tu per uthau te khatu ka di benyemir kajuk kan kenim dia punya kelan uong bahkan ni kandukan penmi teki variety naikin mi uthau bolu yo i bakal long ka babha long kai kani ka bor ka jong blade long ka jing dan betang tu te mudur bitu musim jong blade am khi tre long blade jong long bakum ta kan terlapoi do khat bar pun riu pade ni wong tu interesting point tu nginya thau ya ubreu khubleai lo ong ru tu nginya thau ya ubreu ha ka dor jongi takin tu nginya thau ya kum ga jing seriem jongi hi hang ni ru ngasukwa pinong ye chawan petang itu kilan bahdia takin long hang ni to ye ngi ki bala ya don po jong kabalang ni ngatai nomor 8 nget hangi la hikai ye ngi dei ka we ni ki jing nget jong ka jengai kristan ka jongi kalong ba ublei ulong we lai person to trinity ki ba ki ong ti ha ka ni ka bentaru ha ba ki kren na dingi perkhat na kata kaliang ni ong ba kini ki lai person ki dan mentahang ni nei ka jing long ten rei ha ba ngi phai ba de sha ni ka bentahang ni ปัจจุบันทุกช่างจงจีซูนี่ปัจจุบันทุกช่างจงมันซิมบุคกมุดกันนี่ก็เคลื่อนไปตัวอยากเคลื่อนบัดนู้อุบเลยก็ตาทิ้งเต็มเด้น้ำบางทีนางกินสับปอยให้กินตากินคำเฉดียนจงกิตาบกิบัดนั้นก็ทิ้งก็จงอุบเลยก็ลองเศร้าดงจงก็เข็ดก็จงอุบเลยกิดอนกิอังเงลกิดอนกิเครุปกิดอนกิเซรับkita kide ki benta ki badan hajan jong ublei ha te ngasu anta bakata ka dor baru blei uya keren kita ru am kala ban long long go bangim tip te te kambha mi shupiang mai ni ipdiang mai bakadon kata ka jing keren jing slok pan ya thau ya ubrei te long ban ong pade ha ka jing srim jong ublei tingi srim kumnu mangi mapi mangai fer ka dur katakan ga bamla on budur te udo yong asni do ngi kham stem ubali khamli yesrim no ublei namar gijat bendri go fer do yong wa ngi gini shani thana ngi yelong khamri shati kham he tingi yesrim no ublei
kata ngamla ban mudur ngamla ban sothu kan kamut ayu kan ni yo pidan ni ban ong haladi kumbangal akran Kaba, itu ka session ke beningkong hi kalong ba tu nginum ya kata ka jing stream ka jong ubriu ha ka keti ka kejat ni liha ka senam to kita kilong ki benta jong kani kamariang ka ba ublei thau dur penlong dur nginang ni te te ka bangi stream ya nga berkhat bat haldi ngan ngit kumta hi ba ka wei ka benta kalong ba kumba ula ong ya kani kamariang deh tulong kuntu bi kram ne kumut kini ki jubab ki jubab ki ko dia kalong habu thau nang ni yengi ki brio ka de kini ka benta ka ba ublei unyok banyak keren buat ni ne kuma piong session man ko ngani ya ka jing keren namar habu thau yu brio simul ong bu long hi kuma ngin hab ban puli ti kentin serum nginum sakut tang ha tu ka jing kaki ha ka dorlan ni ka jing seremo to kade ka jing pun ko boram ban sensyar halor ki dokha hani ka pernah kam ne bat ken sensyar halor ki dokha ka duriau halor ki simbeneng bat halor ki merat ba halor perthai baro ba halor ki jaba par baro ki par halor khando te ban sensyar kade kata kau dah hero pun kubur di ubrio kalau kam dai ka jing stream to kata ka jing stream dur ni kata te katakan semstom ingi men ong henry kani ka jing ya keren dai markat ban ong ni fi ba pin kimi ya kani barok ko wei ban sensyar te pin sensyar kom nul da fi film sung yau tau tan rai ba bo penlong kalau ngi long tang sordar long terai ti try di utei bo penlong te hapreng yo kata pan uai uni ubrio ban sensyar pan kubor kaman pan kubor uai ka bor bagi iktiar ban sensyar kalau uni khmi ikini barok ki badan ni kemudian undan kanu long halor jong uni bala pan kubor kan kemudian kini ki jing thau ki ba ublei ulo penlong nado ka bagi keren nu sedang mentan apa ya kan ka banta ka khot ban rio ublei pan kubor hau brio ban sensyar kamu ban ri ban sumar ban penbaha kajing nak saudar itu ya de pipet bahang ni mo kani ka bor sensyar ka ba ublei uai hangi ki brio ya kani ka hostei mo ai kani ka ba ni nong rap nong rula man le tiba kiba perkhat sayan tekin perkhat yu ni lam so mo kiu sebenarnya to ni cita kurang tu bisa jorong kiu tu empat dah sebab ngot ro tong ba pertai besalan sar pa ba kadai ban sumar ker kapang nut kan lada perkhat kata te perkhat kata ka bor bagi ikhtiar uai ban syar ni kapang nut pastor an ong ma dedak ke kadat sawi ke jelima pindah perkhat ya ka jing sniu jong kiwa pindah perkhat ya ka jing sniu jong kilom bapa mi ki dia mathar nga kamot hangno ngi kun ban riu ngim shim long ko upuloi long ngai ma hak wasdang ki ko ngo de kalau ha tu ka dikani ka pateng jong ni ta ka ubleu no ai surkit chok bala ba ka bangi ngai da ka ba shai bet mo ka ba mut bonong bet ka bawan ha ni jimut perkhat mentah bagi pulih ka ni kalong bet mangi ki beriu kum ba fi ong menen ki penjat ni hibun ngimnyau ya kani badan jing ayam kan ni kam dan jing bakam nang wan ut kan da ka ngoi te da ka ngoi lawai ka pakai lawai ka mariang ha jadi kan ulang mden ba ut te ka ba pa man ta ka jing ut dei tang gibriu nang kun man riu hi ba syong harut jeng tegi jeka nuksa kawa la da ka sniu ki ba syong harut kawa kin ut la da la pom thar ngai ki lum ro khoi ki ba syong hi tegi chetegi than kin ut kin ong bam den shu ki sim ba pa kadi kata dia buat hanrai bala dakan ni kan ut direct dengan jen la kedet ben riu entah kan nong bangim nyo ya ka baka don jing im ne bangim nyo ya ka ne bangi khen tak dor ya ka tu ko pun ko bon ban sensyar bangim sung thu ite kade bangim sung thu ngim su thu ya kata ka bo bang ikhtiar bo lei ko hangi kun ben riu ban sensyar lot ho yang ngi ben sensyar re mengi pada ngim tip te baka ni ko don jing im
ngim kan mau ban perkhat pe pastor ngamut oi pi ne hakat khot apun rio pi ong to nei han lai hakat khot bar phun yo kum ta ula blei ula thau yu brio ko dor jong ui hi ka dor jong blei ken la thau yu shin na ma kan thai la thau ki ga ek mut bodong hakat khot bar phun rio ka pau ka to ko pi ong mane te ka iktera bot ka bor ban san shar halor ka ne ka ba ula dat penlong nei on da ula dat a ya ka bor bagi iktiar hakat khot phun yo ka pau ka ba sa thau yu brio ka ba mut kaplan nang apun rio kaplan apun rio ka plan apun rio ko jing trekam commission ga apun rio ka pau commission ga jong brio de ne apun rio ka trekam ish sebab kamu ublei hawi dei bagi jing penlong bro khoi ngila ban ong ba ya ubrio kada dan dak plan kan dan kaplan kan te kai kajengai kat nu kata kasingi ke basan du singi ban rio oh kata kau ko point ti ngi ger kom berkat ni ong bai ko menin ke dik singi basan menara syari sini ban rio dan ni menta dik singi ban rio atau kan long kum ta andai kan ni ka dik wajing tu ko long tang ban ju yarap yangi ban so thu bagi num ya jengai ka i kar kom sung thu ni ka khana kan andai kan nu ka jengai ka tanah du ko por plan hadu ban nas na yu rio hadu ban long tim hadu ban long ya kata ka i be ka kamayan ka jong bleng ni ni ka li ka dur ka jong uhi ha bat hau yu rio tum ta kan long dangi sim be to ki khmat ki bayu i ne ki ki bangi tre ya ki de kita hi ki ba ha ki we ki benta jong ting jong blei i penun kambo blei yu ya blei yu i blei yu so kumba long ni meni la i pe hi blei yu i temut ketu ke benta jong jing i to kam de ka dur ka jong blei nging yu i kedai te ka jing snow te ka jing snow to ngi badang ki khmat ngi yu i ne te ka jing snow te kan dan pada sa ka jing kran ne te ding yong ba baro ki ka wei ki benta ka bo blei ya kran ka mut tang mengi ki badang cintur badang thali benya kran kai pheram te ki dan ki ba kran da ki kiti dan ki ba kran da ki kiti ki ngap da ki khmat kedai pastor kedai te long nginum red ya ka jeli so u kata ka dur dong blei kelong kumno ha bo blei kwa benya kran ngi kani borok ko kelong renyang ka syong ha kan kum ta toy ngi balak ban kran ka jemu ti prat ngi ka sakut tang ni ja ta sibum ta ngim lak ban kran kisanya kumut kini ki kran ndai kumut kisap ki khmat sibum ta kidan ka to ni ki perlok ki bayo stroke ni tong ngin ndai bangi ngi nyoben ki ni kran ko ndai long ke bang ki bangi i kan kumut ka kidan ki ba kham stom ki ba kim lak ban kran ha ka khadu to skor kim sung thu ba kidan ki ba ban ki man te kim sung thu ba tandai ka khadu hi thu dan ni pen idak da ki penidak kan temut kani ka bod jingkran ka jong ublei kam de ta sentur khmat skor re ki dan la ki jong temut ka bor ka jingkran ka jong blei la ong rio sor ka bor ka jingkran jong blei kam kut ta ka ka ba brio la kan kalong shalendet ka ba brio la kan kum ka ke se brio ba stom om phi la aso nei ublei ukran hi to i khlung ai khlong sim khlung impat nang te ban kran nu tip ban ti ai dak pum nu ban tip ba ithangan yes te long kata am ka dur ka jong ublei ka ba ni dei ban la banyak kran de te ka bomot kan ni ka bor ka jingkran ka jong blei yau khun ban reo kam dei ban kut hai jeli je bieng jong ni ba tang ba balang so tang klong kran yang ka jong ikum ni kan la dai pakhat ba mo jeli jong ni tang ni shin ini shiran yang jong tan kan ni ilet tan tan dekat fin long hi usordar uban sensyara uban sri uban sumar kamut kadi ka blak raw ha kan ni ka bakhya ba kam kani kam ni tang ka di ka jingnong sordar yaki eki ba ong ni ndai wat yala dir fi ablong sordar la atau om story ta tai ha yala di fi ablong sordar ka ju long hi ka kring blei ka ju hi kai man penjat la di kam hi kai ka jingmot ka khmat ka skor ka sentur ngamat yu hab ban long sordar ka jingmot apa khat yu ka khmat ngapai yu ka sentur ngamat yu ka skor ngap yu kadai kata tengrai jong ka jingya lenti ka babet jong ka jing emai temut ko blei ubu na sedang temut ubu ya ka bolong babah be
Babaha. Di sisim gula ai ti ya ka bor sanchar u ai pi pinjit am pen bor la shania pi ya ka kam pitri bha pitri snio khshong pi Naduh bar ning kong jong pelong bu ai pan ko bor hang ne kamu la IT ka sngi ka trai bet la ka jong kham me ka trai hok bet ka sngi ka tri hok ba yo bunai trai hok tri hok ba brio dei ba ngi ko ba ya ka lan te ulong hang ta hin long song thu ublei jong yu di bakum no kamut habu la pen ko bor shania Ushania. Dia kata kadau baka jing it ke jong ublei ke bang saya pulih kham shadien. Ke jing it ke bahadu kata-kata. Apshop store sen poi seta. Da perkhat ya ka jing perkhat brio ko jong ni am mane ngai wan ra spang itu jing sniu kilom ki wa am. Ublei rim shania ma kham shania ka sniu buna me shania yu brio. Hande ka wan ka tu pi opim ta pan. Ka jing it. Ka jong ublei. Ya brio. Wat hapreng ni ka pateng bang i bang ilong kum ni bang ilong ro ka jing it ka dan. Ya ka bang sepe hadian. Ta. To hadim la pelong tu sandang bat kan thai thau ki. Ula kerku ya ki ba ublei ong. Kerku em ki. Merkini ti ki. Sandang bat kan thai thau ki. Ne. Ki ki tu habu kerku u ai kum kita ki ba ki. Kum itu sim gido orang kha tang roi. Tekini tingin numia kadat shaka ni ka jing bun brio ko makalang menta tip hanu ka feel hanu ka badai ka babaha Katakan pun sa ko ya phang ya katangin numia kren namar biya perkhat ka ni ka jing sedang ka jong ublei habulat ha ka ni ka jing pelong ubu yu brio tudang kha tudang nang roi kayar ka ni kayar kay tungku bun ki ai namar habu ai yangi ka jing kit khli Tegin num kata kini kiwe. Em ka kani khu bun ke tamba ka wei ka long ba ka wei ka long me community store ngi priang mai tang de ka wei ba u kumu kur khu ki sim ki do tong kha rong roi yu kun bu rio kur khu tong kha rong roi ngai kadat cha jinga ka ta na ma ki bun ki issues pat ki ba le kita boleh ki issue khndo kan ha ki issue brio ki issue brio tundai ka ba don kam ni ka long ba hawo blei thumu na basdang ne chim thumu bakan dekut sitang Nak tak ada om ke baha kam simdan kanu om ba kam pat long baha kan ni naduk pasang ke baha baik baha kat ke ba dia kalau ke baha jadi pipai tu dekot ka kita kam sedien ni ti habu labu yu bri umra kini ki bakhi am pun khria ru ya ka jing kersian ni ka jing im kabam ti ka khando mene nasdang ki jor Hani bentar khat ba ki khat sedien ki ong ngai ba ujhur ban bam ki phlang ye ki long siom ki jhur kan ki jhur ki phlang ye kan jamrat be ubrio ba jo bawat ki mrat ru la IT la ai bor ngi ba ko bor ngi ba ki dan ki mrat ka bangi la kim lo ki jing bam ngi le pe ba kam pat poi ta okay pe ni khat ar khon dai mo ba du blei ul ong ru long ai happy pe mo ngal ai pi ban long ka jing bam yo jhur ba ro ba pen mi sembai badan halor ka khmat khand baro ba yang baro badan haladi uso jang uding ba pen mi sembai to pe ki khat ka blai phau kani pa de ka de se ki marat pa de ndai ubrin ba marat